Saya itrai ki para pengat ki dia viewers sa simpat syakanika channel haka YouTube bat kumju haka Facebook bat ke Instagram. Di menhe kat bang kid wai menen men mid shoban tiat ma la shong hari jing duai bat men step blairu belai rap bang ki ban duai bat kadang ka kubor bat IP bat kan ka kubor kalau kum ka jing maham syaki pat ben rio bar khat ki bala ban sngo thu ya kai ka ba nakuran mentan bat kata kalong ban ye thu shapang ga jing ai jong Jesus Christ ba Jesus Christ one ban ai ta jing ai hapo wei po wei brio bat kan ni ka jing ai kala jan kut bat om tang katakan kut ru shimat man ha wei po wei brio ai thu ipi ba hakini ki laisngi hakini ka tayo tang hakini ka tayo na do mandi hadu menta singi sajjan ada dan lightly ki jingiap haka jingim jong ki brio ngam kwa ban mention kertang ni rai lightly ki jingiap ki ba ngatip hakini ki brio ba laingot kini ki brio kila syuklat sendat kelempang di ngam dei ni ban bishar na ino bakin let shanu kata kam dei ka jingong jonga ngam tip kumno ka jingya dei jong ki bo Jesus Christ satu kila dan em ka jingya dei lani ki shuim tangkum ki riu pat ba ki ba kelampat yo mat yo Jesus Christ kata ngam tip ngam dan ye rei kai ka ba penlong yang bakat bangatang duai ni ka pen remind yang ya ke ga baja kini sni tang bangat tip bangat ngam tip sewi yo pir ba pet ya ka video pi tip pat kila syuklat sendat kelampang kataru haka kerta ka badang lightweight snem ka kerta ka badang arpo snem tam bat kumta ka kerta ka badang lightho snem tam temut dor pi ki kelampang ye kidang wan tray dan ki badang dap lagi jong ki jing tray kidang ki kelampang rei sendat ka jingiap kalawan ki bat ka jing ai kalakut no ka jing ai mut ngi ngam ngaong hi ngam lak ban bishar ni ngam deu blai ban bishar re ngai tu hatu pilak Pynkhreh na em ya ladi hatu pilak pen kam ni em ya kan ka jing ai ka bau Jesus Christ la ai pi man lau briu dan la ka jong ka ngila ban ong ka expiry date mak ne kamar ka baro ba pi ka ba pishna na bashna na ka company ngila ban ong ba bashna na company ni na kanu ka ngila ban ong na kanu ka company ni kanu ka mar ba kashna ka dan la ka jong ka manufacturing date bat ka expiry date ngiwan bat ka manufacturing date ni tip men lo lakai bat ni sedan ru ka expiry date ka bau blai hiu tip bangi mlak ban escape kita ni mlak ban ong kumno ru ten rei ka bangamut ban ong ni hatu ya kamar jong pi mo kum ka company ka basna kila penan kam ya maka expiry date kala kot mlong shu ban penan kam la bread no ngir ngidan la ka jong ka expiry date te kbi tu ba tu ngila dan em ngila pendan kam hok ne em ya kata ka jing ai ka jong blai ka bola ahingi habangi dan ni hasla pertai ngile ayu ngi haban perkhat ngile ayu ngila ngi sulet troi kam ngi sulet bela ngi kamai spa ngi kamai po let's see piklam le gini ki pop ki ba crow kita ki pop klim ki pop aurea ki pop gino let's see piklam le ta kam le pi ong drei hatu pilak penan kam nem ya ka jinga ai jong blai ban sei so ban pen roi pi ha bong blai utawi mdei bong shu tawi bangin kamai spa mdei shu tawi bangin ya trei ki kam ki jam tangkat talak biang ong bangin mdei ban trei wat so tu bakla what shim out of context ki jikran jama ngi dei ban trei smart ngi dei ban trei sting rei ha ka ju ka por ngi train em na kam ta ka hima jong blai la bu ngi ha khandau am dang ban shu kamai spa am tang shu ban ya trei ye ki kam ki jam tangkat talak biang la enjoy ka putai ubu i kita blai rei ublai la thawi ni ba ha ka dur jong uhi bangin mani u
nadu ka donut nadu ki jingmok perkhat baro nadu ka men sim baro bala bu ingi bangin pla ya kata ka JINGHIKAI jung ban pla yo Jesus Christ satu pila jia tu nem yo Jesus Christ sakiwai ka jingem jopi tang sisien ngakali la dan nem sisien kelial dia namar bu ingi bangin long kinong pla kinong saki mdai ban syusyang kumni kata ka de plan ka jong bulai bangin roy bangin pen roy ya kan ka tin jong blay bangin pen roy bangin spread ya kan ka jingpha jong blay bangin pen roy ba blay ba em ni sakri lang ba ki tin ki bang kran bang yalap ki wai lang ba ka jingem ga bang em but u blay ula ha wai pa wai brio ya kan ka expiry date jo ka JINGHIKAI phimla ban lay ai takalial di pila pen kre ne namar akhir kasni pihak ai jingkhen ya ka ega bo blay lawan ra ipi syakani ka perthai pihak ai jingkhen simet ngamla ban ai jingkhen ya menta jong pi bat pi pinumla ban ai jingkhen ya menta jong simet kalakut hang ni ha perthai bat ni ha ai sa ka perthai ka ban sawan pat hau tau NONGTHAW ing tele sidan na penang jong piru pat ki ba amtang baki klam le ai no bleh reka jingem ka balali no namar balik kalali namar baro ngilalali ngano pi ngaru ngalalali sisin namar balik na banta ka pop pi ka pop kawan ra ek ta ka jingem ka balali ka pop kawan ra ek ta ka le sidan na pedang jok pi ki bala em aga ka perthai la em serta la le baro ki kam la em ki kam aurea ki kam bua ki kam esok bri ki kam temsi ki kam tem yo blai Kiai baro pila le bat kan mau kan sedang ke expiry date nama ta jom piru ka ba pi blai un mla shu ba ngala da pi dan buai briu ba ulawan sha ka present ban pha duai ngala keren yu ya ka jikla ka mod ayo ban penduai ru hanrai sim tre ban phai pan e ra do nu bat ngapana tangkat tu kat ni singi hadien tangkat tu kat ni bana hadien wan itu tau bawan ya lam yu sra yeng jing duai long tu briu la ya ka jing di kya kalakut ka grace period kalakut ka JINGHIKAI te ngamla ban itu kertak nen rei na shu tu pi pakita ki jang imlong ban le kai bat u blai jing ibo em na marula ai ngi ula kren sil par gospel yo snow lang bakani ka YouTube pida snow lang baki JINGIAP ki bobon rei la pim sut nyaw manang pi kan poi akhir ka si pinum la ban ai abo blai wong stop la biang tu tepet ngan puli pi na ka tin jong blai ko angkum no u blai jong yu de u blai bo yet dai bom yet ula ai yo u khon jong u bala khamar wa Jesus Christ ba dei tang u long kan ti ka jing pat ka jing shisha ba la dangi kan ria no ni ki pop jungi ni phai no ni ki ta ki jing bom man jungi pat ka pop kam dei tang ba ong ki kam auria e rei le sin apang jo pi dan ki bom le e ki taru rei pim sim la mani yu blai pi bun kam tang ban kamai spa pi khuslai pala ja ka preng rei pim ju dan ka ji et yu blai ban puli ka ti jo blai ban et yu blai ban duai ban sharai ban let ban yalap ya gospel barok hi babun kam ngat ma bun kam nya trei kam rei da ka JINGHIKAI jong blai ha bu blai uta mi haban phai no mi haban penan kam hok ta ka JINGHIKAI sngap ka tin jong blai ko kum no kan shai ba kum no wang along uding so wan basisha bat ukpa jong ma udei tau nomri bristo no ka ba pe snap ha open tukut no ya kan ka tengah na ket no snap ket no ya kan ka tengah na kabam seiso khnang ba unyo bat pen khu ya kita ki wei pat ki tanat ba kin seiso khambun mapi lapan khu ya pi daki kitien jonga ka bangala ai pi kita ong Jesus Christ wang to yai ne hanga bat ngar ngan yai ne api namar kata tanat kamla ban penmi ne seiso lada lawen no ya kana nane da ket no ya bat pinomla ban seiso lada pim yai ne anga hoi manga ngalong utau ding so wan bat ma pi kitana utau ba yai ne anga bat mangahu on seiso khambun namar nanga wong Jesus Christ pimla ban le eiru klem u pimla ban le eiru
Uno bam yaine hanga laju berat no iu kum kata tenat ka bam mentoy. Bat yang tengah tenat laju lum no ban te song ka ban thang no shading. Lara pi yaine hanga bat ki kentien jonga ki yaine api. Pila ban pan kano ka ba pi kwa an saai pi reta. Dai hanta aba pi pen seiso shibun pilong ki ba seiso pilong kita ki senran sya jonga bat kawan ra ya ka buram sya kupa kata kada Jesus Christ uang ko mo ulang dar pim seiso an sakat no ifi dan sa ka Christ spirit kadan haman wo brio bat am tang ta la jute song ban bread kalau wardi ka kran ni sya pangkat dujok ka badan Pina balai Jesus Christ mendai ba ule siliang ini ulak pak te ublai ukpa ba benang mendai ule siliang ini ulak pak te yo Jesus Christ banwan syani ka pertai pi ka jingat jongi mendai tang ka jingat ka basulat jingesang malaka Sunday malaka Thursday malaka Wednesday lani ka Saturday lani bansulat praise and worship bansulat tang ba pila ruai choir pila praise and worship kamdai tang kita ki program ngakong ka basni badan habangi worship syana du ka donot ubri balik tana du ka donot badan ka jinga dai bleu pediang tan rei la ka sulong tang na syabar kom bat kamdan kanu ka jingiet syayu blai kadan ka jingma bat pilong kong ngi salong kum tau tanak bam seiso pi kan unang rap utip harta ban seiso no ukla ya tu ka tanak upan hak no kayap ublei kupar ule ya kaju ini raji am ini tekali yaldi om ngalak lak lut dan pop na kijing te makrau kijing kuslai kijing syaptieng kijing kerni ya kanu kalak banlong ka mobile kalak banlong ka secret kalak banlong kanu ka pikir ni ya kajiem let's say piong akhlam le pop rundrei hatu pila seiso na pat mendai tang ban lak ni pop dari pila seiso dia ublei ulak pediem ni let's say piong ngalak ada play ki pop ngalak ada penbaptis ngalak ada yo priang ni mesti makut dari kamdan gajing seiso pila ban sotu hi ka sakut ka live play ka gospel kamdan dia kata ka passion kata kajik terang banang seiso na menta ka buram jong panama beli yo ka buram apa ki beri ki wan kajik pediem ki beri ki tip yo Jesus Christ lang ba jong pi mano ba yo buram ku pa ba benang kata kapan kamad yu ba kapan seiso susu ipi fi den rei lar pimdan kani ngano fi pimpak dan yo Jesus Christ pisudan pi sulong ki nong let jingesem rei pak dan sisa pisukai pi pateng Henry lengbaki kemi ki pa pila dan kini ki konhon niam ni kini konhon balang Henry kampak dan kata jing seiso kampak dan kata jing ada ibu Jesus Christ pai no bio so kani kertien kala ka bamut no yet utra unwan ba jepi wang wan hajan jonga dengan wan hajan jepi sedang wan yet no jing em ongkat dai nem kat kum kani ka kertien jong belai ka bula ai but dai hantang ong bahkan sedan ka turning point nawa nga maya kani mensuang ai you belai sisa ka dai kitang ka jing ba jugu bat ngap nang duai menang try jisu wat ai bangan penlek na ya ka jinga ka bangal ai try wat ai nga try jisu bangan long familia bat me try bang la pendat kam yang dari bangan long try bangan long syapting me kadang kam ka jing syapting ya blai bat try jisu bang nga duai yang try bat scam yang na bangan dai tang brio bat ni hap long serious bat ka gm jung pat sibon ki brio ki let no ang tang ki ba na tip nga layot rei ngap tip pi tip ka no pila juk perkhat yang ni yo ka expiry date jom piga dai mentak asni yo ka expiry date jom piga dai la syak sia gris sakut no tem taka buram jom blai yar try pen sapriang kan ni video publish shibun ngin saya syampat ha ka channel ba ka Facebook rukum ju asabu iki number hang bapin yo ban call lani bapin text swap bapin call bapin yo ban ai selok fina ka tin jom blai